Na kejing namar kejing suki ban pintre ya kesurok folien na shilong shadauki kasenjuk kinong sinchar shnong kathan upper shilong menta kasni kakhatnyo tarik ujelio ahja arpusan kila hiar jurep ya kate kesurok kabas dang nadu jingking shirpi ter shadu ki binta jong ka upper shilong barok kawe ha kejing hiar jurep lawan ban mi khmat lang da ki bor sordar nadu ubidio jong ka milliam CRND block ki officer jong ke NHIDCL ki he pulen lembat ki bor ke senjuk ki nong sin charge nong hadian ke jinjurem hawa pen paus kilat pathai khubor unoy alam ke senjuk ki nong sin charge nong uba Daniel thank you ulo ong ba na kalyang jong ki kila pen pau shiki he jong ke NHIDCL ya ke jingsuki palan ban pentre ya kate ke surong kabalak ta pan ikinong let nawan tasngi ngidon rengkat lang bat kisunjuk kirang basnong bat ngidon lang ki officials ki bawan lang naka PHE ki NHIDCL naliang ka office jong block development officer William iwan ban jurip ya kini ka surok ba pentrei menta limba ke NHIDCL te kiladon katu kan ni kijing ujor nakaliang kesnong bat ki jinge ba ki syam maki halor kani ka jing pentrei jong kani ka surok te mene ngila nyasdang khdai beje kani ka jing jurip ngila poishwa hamte ha ka bridge shirpi hadin tapat ngila wan sa lumoba ngi poipat sa 101 area hadin 101 area pat ngi wan hadu kani ka point mentah te ngila lap kibun katu kani ki issues ba nakaliang NHIDCL ba ki officials kila kular ba ki kin pendap kamtam ban resolve ki issues ba ki kisham ki paj ba kawi kalong ba kala khamnya kamtam ru bangi pej ba ki traffic kala pentut ya kajing ya iki kali badru kala wanra ya kajing iki paj ba ki bunsin ba kisham jing lara kile shilong lani kile kinu kijing tre jong ki kisham simpor ba bani tang na kadaw ba khamnya ka surok badru ba kebun palat ke traffic ni matasi ngilai wan ngila don rekat lang bagi sinong tengah aingu iborok ki nong kit kam jang sinong ki bala don rekat lang bangi te mengi ngila kerpat yu NHIDCL badu ngila request ba udi ban pen kloy ban pentrei kam ya kene ka surok kenang ba kan wanra ya ka jing mentoi ki paj ba ho kidon kalian ke NHIDCL su kibun ki issues ba makiru ki syam kibun ki challenges ki problems pengiru na liang jengi ngi kloy ban yarap yaki ban ai kanu ko cooperation la ni ka jing tri kamlang barki baki don kap te kubli sibun kata ni nagaliang ka block office rang ba silong jong upper silong ka ba da ka mensim ka ba smokia ka meeting ka ba ngila da long shen bat ngila pentemai ginong kiskam jong ka senjuk te ka isu ka baning kongdu ka ba ngila sim kalong ban kendu ya deputy commissioner jong ka east hills menin bangin lek rabun ki isu ki bedai ba kathan jong ka poslong kenre ka isu ka ba ning kong do ka bakta ingi kalong ka jing sakun ne jing denggali ka balalong saba palat ka ba ngi kum ki nong song snong jong ka than ngimla su ban pediang le ban chus ngam te ka meeting menin ngilayo ban ya kendu lang ka jing don lang jong kinang ba snong baro kinang kit kam jong ka senjung ka police department bat khamtam ya ka NHIDCL ki ba pentrei ya ka present bat kumbala batai i video jengi ba ngilayo ban man inspect mene hang dia po jengki cerpi bat ngila pensngau ya ka NHIDCL ba kajing sedang jong ka traffic jam hapo upper silong kade kajing slow jong ka traffic hapo jengki cerpi kamdei ba kadang sina ya katu ka side bridge ngre kene kajing deng kali kala dei mentala katu kane penai bat ngila pensngau ba haki ba kania kade ka bangimla ban pediang namar ba ka kam kalong ka basuki siapa palat kajing tre jongki kalong kabam da biang hadu kata bangila wan page ide kikmat la jong mene bat nakaliang jong kiru kila kubur hi namal bakimla ban pendap yang ni project kumba kila kular ten rai pat kumla pensai video ngila yo ba banya selok bat ki bat kila pensngau ye jing haba mangi nakaliang kesenjuk pat ngila kular mangi tre lang bat ki bat la dong kam ke jigarap ngilang tu bakloi banya rap ki ten rai mene ngila yo pat ban pensngau ye ki ba jadi ban pendap no shawat buat ban repair ya ketika stretch yang dia cerpi hadu ang ni alai mer ang ni bedeso kenang bakat trafik kan long ka bakam kloy bat kestrok kan bah bat kibrio kila banyat namar lengi cross ya ka lubang hi bagin le jingle sesor men step por pra khanda ispo buje
tang selit yang tu sekemat ke serok pelak keluj na poi sepo MES Anjali Pom gari kana kelak ham keluj ke trafik kan yang ni pinepej menta la hadway bejero ke trafik jam kadang don bae yang ni serok kalong kai ge jing ya ki nong senong jong kene ka than bat kiwe ki isu pat kamala batai video kedai ba ki line department ki badon hang ni nak yang PHE nak yang traffic ro ki lakular bakin kersan ya kini ka jingpen stat ya kini kam hang ni pot than jongi bat yang ni ai kubleisha ya video EDC ki department ki traffic police bat khamtam ki para nukit kam jong kesenjuk bangi lai platform hang ni ka por mangi don ka jing snow kya hamin sem bani i ba ki nong senong jongi hang ni kin hamat ya kini ka traffic jam man kesni. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.